Kadba dang mi kisngi, ka jingpur stet jong ka klam COVID-19 ha ka jela, kadang yekiu na kapor sya kapor. Ha ka ba menta kasngi, lalap biang sa gawai ka positive case, ka badai ha ka syanong samlem, ka bahap hapo ka ribohi district. Katkum ka jing batai kinong penya syanong, lengba uba eristun lengkoi, ubade urang ba syanong jong ka syanong samlem, une ubri ubala yo ya kene ka positive case, udai ubala no ha karta, ha ka ba ulakot syadu ka nyo pulai snem karta. Bat hadu menta, patla abantip bat nangno bat kumno uyo ya kene ka klam. Bat na kalyang jong ka syanong, marsin yo jing tip halor kene, mar kila pentip sya ka tenat ka kot ka kya, bat sya ki bor punya distrik. Bat na kalyang jong kiru kila shim kya, bat kila lej mar sya ka te ka syanong, bat kila le ya kabron kam halor ka jing don kam, na ka benta ka te ka jing kem ka jing pang coronavirus ya utai urang ba. Tat hadu balak penbena ya kene ka khubor, hadu kene ka janmit, la yo jing tip batang uwei hi udang yo ya ka jing pang. Bat ka jing eksamen ya ki bahayeng hasem, bat ki para marjan marpa kadang ya cakmat. Na kalyang jong ka district administration, kala penjari ru da ka jing pakhang syanong ka basau papra kanta, ha kene ka syanong, bat kum juru ki syanong ki ba marjan, ki ba kentup ya ka syanong kwinany, nget, ran dairi, rong parkong, sau nong karai, bat maukhap. Bat onsya tangnya ki volunteer balabu da ki nong penya syanong, bat ia kene ka khubor ba benya lalum jing tip da ka bayo benya keren bat urang ba syanong jong ka syanong nget, urang ba syanong jong ka syanong kwinany, bat urang ba syanong jong ka syanong samlem. Habi de gane mo ni nagalyang ka syanong hi haba misim panahi na nagalyang ka syanong baong ba syanong duni la don positive case tingi nagalyang ka syanong hi rengkat bet gane ka komiti COVID-19 mo tingi la persyang hi berkontak banginya nagabangi la yo ji kai habi de bet gine ki blog habi de bet ki doktor tingi la penbenahi habi de bet ni la bu de ki ne ki sektor ki baye de bakine ki shnong jungi hadu nyau tili tingi la pha hi yaki bakin lek ban ong ki bangin shong be chai khop bangin nom tingi habai de ba une nyang pang abala de ba ngila yo ru nomar ba kane kam yengi bangin sumar lada mangi nang ban yada iwe te halor jong kata hi ni nagalyang ka shnong hi ngila simkhya hi rekat bakine ki volunteer ki ba menta ngayaro wat gini ki volunteer hi na du kilong kupa gi badon ki senglong tumi gi lale stom hi habide begane ka kam ka stom re gi la sim bagane ka di ka kamram ka ba mengi hi ngin tre na banta ka bahaga miat jung kisnong hi tengiro nagalyang ka snong ngakumuro ba snong ngakanturu kamtam yakinong chong snong bakim de banting bersmit habide be une knyang jong pang dengan sukar paru ba pinia tre lang hi rengkat bat ngi ka snong ngin but ite kendon ke ba ka shnong gabu ba khamtam ka sarkar ka bu ba kumba ka sarkar ko ong ban syong haying te ngangai ba kinong shnong ba ngakan turo ombai kinong shnong jong samlam re baro kinong shnong ke bedai hapo ka riboh district hi ba kinlong adakar khamtam bikin nget ya kane kendon ba kinom wanja khamtam ha kiwe kisnong ro ba ngangit ba hane shnong jungiro nang nais khama kanong wanja but ine ibadon hapdeng ga jipang jing stom ro in kot in khya no hi tangkum tahi ngiro nagleng shnong bu aji kendiat rong ba shnong ini ba yo jingpang mata ide bakat no snam ha ga jing yo jing tip jongi i ne ibayo jipang ila poi ya ka nyu kulai snam karta te phila bun batai ba kendiat rong ba shnong hak no korkom yo ai kan ni jingpang habide bagane ga jingpang bayo te ngaro nagalyang jonga ngamda tip ha renga habang ngayo kubor naki doktor ba ong bila don ni ke jipang te ya kata ngesusu kendit halor jong namar ba ya kata ga jingyo jong i nangno ngintip re ga shong sa ki doktor kumno bakin wat nangno yo pa ngasukar par i bor jong sarkar bakin yele khamkuloi habide ban test ban yarap haftam hanek shnong dini ya habide bagi bahiyang bahasem jong ini ibayo jingpang pat nakalyang ka health department kelawan benne kata ya kata hamar ba kitip ka health department hi rekat ber ka blok kila yawan hi ban ya page ban ya khmi halor juga nega shnong kila ada wan page hi ki doktor wat mentar gidang don hi ki doktor bikin sa yawan kila ong bikin sa wan test hi mentar kata ai ko kublei khamtam health department kabala tre system hi habide begane ya hadu menta kamut kat nongut
kila kiu ne dangsa kumju higa bedon jingpang. Iya kata teng impat tip nomor bang impat yo iyo dari tang itahi ibang iyo jitip. Ka bomon ta dei tang iwe hi. Oh iya kata ngidang iyo jitip tang iwe. Iya kata ro khamba tidak lak bertip. Kita mars de yo jitip hina i video bar kun sabak kuninga mar kata minute hinga la khang la lockdown lo didukan bar khai didukan kiat didukan senang bar khai tenang tade kini kinong belag ba dina samlem lo la phalot no asam samlem tengiru na kaliang ka sip komisi nila rai nila sim ya rai bat nila ang khaja gini didukan kiat ba kini bit ban dikiat ta gini story la khang lo khai ka senang lo la lockdown lo khai ya kini gila ki limpi singkin bar khai bari ban rong senang ngi la khang lo setangkan ni national highway dengan semjijar hi wala katar ngila persang hi ban le ibor barit bangin ban rakyat kata ka jingsia nya kasnong jingi ban lai none yang Jepang pernah baik khas orang ba chunong jong ka ni ka chunong kuinan nong la do ri boy district manta ka janmiet aden mangla yo mana ya ki jingja jong ki paronong song chunong nang te no famlem kadon kajing siu siir bang jing siu ma nak benta kinong chung chunong jong ka chunong jongi hangne hakuinan nak kadau ngapun pana panba ngapun pana ya kinokit kam chunong banyami hangne ha lat banle chawam dosa batalong kum ka yau dibodon kini kidukan di marba made nak kadau yami hangne ki long kami kidukhat jongke executive committee ban khang lockdown ya kene ke chnong ilarai ban khang chwa hapo sau khu prakanta kana kata kadau menta imla ban chukot tangkata ban kena jet ya ki volunteer jongke chnong ban pahara ya kene ke chnong ka thau menta baro chimit hadu pandukut kasau pupra kulta